Ha ka jingïalehkai semi final kaba ar ha ka EFL Cup hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Arsenal ki la kut da ka jingïakhai. Wat la da ka Arsenal ka ïakhun tang 10 ngut ki player ha madan naduh ka 24 minit da ka jingïoh red card u Granit Xhaka. Hynrei ka Liverpool ka jingbym don u key player jong ka u Mohamed Salah u dang don ha ka jingïalehkai na ka bynta ka ri jong u ha ka AFC Cup ka la pynlong ïa ka Liverpool ban mad ïa ka nam ïakhai ha ka jingïalehkai kaba nyngkong. Bad ïa ka jingïalehkai kaba ar ka hap ban ïakhun ïa ka Arsenal ha la ïing jong ka Arsenal. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor sport ha kane ka channel. Haba phai pat ka jingïalehkai ha ka semi final kaba ar ha ka Supercopa de España kaba tip kum ka Super Cup hapoh Spain, la ïoh ban ïashim bynta da saw tylli ki club, ar tylli na ka La Liga, ar tylli na ka Copa del Rey. Ki ar tylli na ka La Liga kaba bat ha kyrdan kaba nyngkong kaba dei ka lahduh jong ka La Liga ka Atletico Madrid, bad kaba runner up ne kaba wan ba ar ha ka La Liga ka dei ka Real Madrid ha ka samoi ba la dep. Kumjuh na ka Copa del Rey, ka Barcelona kaba dei ka lahduh jong ka Copa del Rey bad ka Athletic Club kaba dei kaba wan ba ar ha ka Copa del Rey ki la ïoh ban ïashim bynta ha ka Super Cup. Hynrei ha ka semi final kaba nyngkong hapdeng ka Barcelona pyrshah ïa ka Real Madrid, ka Real Madrid ka la jop ïa ka Barcelona. Ka semi final kaba ar hapdeng ka Atletico Madrid bad ka Athletic Club, ka Athletic Club ka la jop ïa ka Atletico Madrid da 2-1 gol. Ka jingïakhun semi final kan long hapdeng ka Athletic Club pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka 17 tarik mynta u bnai. Haba ngi phai pat sha ki jingïalehkai ha ka English Premier League, ka Southampton ka la jop ïa ka Brentford da 4-1 gol, ka West Ham ka la jop ïa ka Norwich City da 2-0 gol. Ka jingïalehkai kaba itynnad lashai mynstep ka long hapdeng ka Man City pyrshah ïa ka Chelsea ha ka por 6 baje janmiet. Ïa kine ki jingïalehkai phi lah ban peit lyngba u Disney Hotstar bad lyngba u Star Sport Network. Haba phai pat sha ki jingïalehkai hapdeng ka Chennai FC pyrshah ïa ka Hyderabad ha ka Indian Super League ki la kut da ka jingïakhai da mar 1 gol. Ka jingïalehkai shibit mynmiet, ka FC Goa kan ïakhun pyrshah ïa ka North East United ha ka por 7:30 mynmiet. Ïa kine ki jingïalehkai phi lah ban peit lyngba u Jio TV, Disney Hotstar bad Star Sport Network. Te paralok, tang kine, wat nym klet ban ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.